Kajing Persiang ke Sarkar Jilla Banwanra taka amendment ya ke Meghalaya State Investment and Promotion Facilitation MS-IPF Act hapo ke dorbar mang tingka jong ke ying dorbar thawan ke jilla kala long ke linti bandon ke jingiki naga jingmi shakmat ke seng Khasi Students Union KSU bantur shaka jaka long dorbar harilbang ke KSU ke kot jingbot kumno baka jingdawa bat ke jingiki tungin sngap ayu presiden ke seng usam larang ba lambok star wel marngar udan banong Jing pelong ya ka sengi bro koi bandum lang ni ka mata kaptan ya kene ka dorbar mang tangka jong ka soka jela bro koi bangi dai ya ka wei ke jing wara ya ka nandan ka SIPF ka no kong ai ka ima antai ka 8 kelas kami pa akaba kan kelong koi ke jing khang ban li lam ki jaka buta jong ka beri ni trap bro ko mulai ngakran spang kalilam ke jing lam kalong ba ngi ba hakane ka khantam ka men london menunu bola ban ujor yete ki bor jo kane ka an bakri je kane bat kandon du ka jingkhang ba wen war kila bat thit direct ke jaka puta tingin ang khmi lenti ya kita ki jong tho an jongi ki ban ra ki an ki ban yada andai ka sokti kolong ba kita gi ju ki breu ki ba kwaj ba ula pan som ba ai ki kamu ho ki wada ban ki an ban benda Tigai bangi kuat nak kalian juga seng tak kasi dan pa hunai kolong bah kasorkar de bersangi sendan ia kene ka propose amendment kidon shibun tiki state hoda don kampanye ther bernyata bargi jukwa ba kanunu ka an kanunu polisi ba kasorkar kana mara kolong ban ka jingma ya ka jat riu jungi marki so thu haka jingya ti ka berjalan ka jat riu dim kwa iknu gi an ki ban ong ba pan sobha yenu dulu kat ba banjak pan par pat kita dulu kata kolong ya kaki si bro kawai ada masuk si kolong kita ki bat podok prasnam jungi ki balong ki long khmat long pakan ada yang iba lagi perkhat ya ka jing mentoi simet ne ki perkhat kulu ngimtep handai kilek malak kilek kelut ya ka ai bunta na kaliang joka seng halor gani kamat omtang bengi su persa handai ngadam ada jing tho kabasai so mentirang ba rangkat bejing kedo jungi ya bomhon kita ki kendon ke ba kasorkar bu mata amendment ring sosi ban ong ba na kaliang mentirang ba kentak pesnap so kasorkar khamana pensak skor jimat kewa jungi mentirang ba ula introduce kene ko house but ikmi ka jing thang jong ki long ban pas ba kan men ko house mata kanti na kaliang juga sangi kren ba sai sarkar sangi ya kene ban ya propose amendment ai la ngan ye thernya tai kibun ki ki jerwet ki cerita bangem kwa kanu ka an kalong ban ka jima ya kalau wei juga ri pejak di boy Maria sedang lawan ra ya kini ka ima bat ilaila ban yi ya kasur jong ka Khasi Students Union kunjuru kasur ni kipajba ki persya ya kani tato pimilai ba ka sarkar haga jingsha kladai haswa ban introduce ya kata amendment bill kladai ban lumban lang shwa haga jingsha kladai ka kabram sarkar du basdang asal bandon kenu su khang tam ni ki an ki balong je dei ba khndo ko siap kiso thu ke bring trap don la ka long kerpang ka kom khndo ko siap ngidon je ka takhnit ke ban reu ngidon je ka lan start ax ri kom bolong iba kene sarkar mata imut ke ban takluk no ikin ki an ba don lupa ini ki an ki ban yada ya khndo ko siap kemi ni saru nongkong la de ban kren kemi ban ye ther ban yatai ya ta jing thmu sarkar pani ngidon je ka hok ban pani jing persa ni bom dei ban ya hak akan kedo ada ikum bolong mata iba subat subule jubor ba masule dictatorship ba masloba garis sensa ba ngin mala ba priang ngin jolo ni ba jan wala kampat pau andre labna ba kebun ki jaka ladep ban benda don hakata ka kidon ki bale penemi atau pi inem kum kaseng ba don ka jingja kum kita ka baladep ban jaru ki jingjia la don da fiti benia ngi udang wat ka jing ke wat ya tak detail la kalau ki sha adu kanu hari ka ham saya ka yathu bat urur wen ngi wat ko islam adi penta jong ko than 10 pet ke tu jingker ke tin blue ko itu ya gitu jaka ka don ki jingong ba lalilam bar la ais ki he saipan ki bom de ki tare tembuluk denga pani ka ni ka sarkar ngi kwa ban ong kolong jaka ban khmi den ti ko sarkar kan yada ngi endai i wa jaka sarkar ka lilam he saipan bom de tembuluk kani ka sarkar ikum ba ka subha yelo ni ya ka don ka jiyun ong me ka tangin ke ri kum ka seng nget ba paj ba aru un bisat ya ka jif kom trekam kani sarkar ba menta nomor ba bursin i persang ban
le da kabor je ki kimat ki ba pajba upersa ba kimat ba pajba kami ha habon ra ye kani ka imam enta da kami pa ni ba sarkar ka ketik ka jimut ki khon samla da wai pat ka benta ka ta ban ong ba ka de kalat ai kam ai jam ka sarkar kala mari tengan ha ka teng jam ta ai kam ai jam hari nga subu adu mendeng ong ba nga kentu ya borok kini menteri sarkar le chem jingken na borok fixment plan ka dengut sab samla ka sigi yo kami utam ke kita jimun toy bilang ai ka jat menteri ujung maso kita ki long tang ki kami mar khadu mano ban kiu ba mano ban pat mano ban du nong ba mano ban nong athrai ka sarkar ka su khampa kata ke ong ban ri tingan ka ai kam ai jam ngasmo ba kalong ke kumla pa ha pa pa makani ngila de ban yi ngila de ban sakiru kuma phila pan so se east giant hills kisman plan se ribhoi ki industrial areas so west castles ni ki ko factories ki bangim tip mano balong try hok ni kita ki factories su te hato fisngo ba de ban don kam ban ya ther ya kata kami palani umde su di ban sange mardor ba kuma kalau matangi kren ba sai ya purpose memen di ban sange sulba lada kadon kanunu ko jing thu biang ka ka ba kidon subun kiru sempang kiru khmat kidon ki et ki hima kidon ki dorba sunang dorbara terter kidon company mer jubon ka sarkar kam dei ban le start Shbola da ka sarkar ka khot ye fish kami jong ga jing ekran namara khasien ka baning kong ba kai I ba khasi student union kala da snow jing persa nanda ka khot nda ka suthu pat ba kilami samadan banyaki ei ga jubab afin aye ka sarkar ka jubak ba sai long sange kana purpose ban Balai nang kong bakim kelim nang kong bangi da ate jing tho kim le bang patio dalami madan sang o ni kwa ban kontrol ni kwa ban ong ba ekonomi ki kontrol kontrol mendo sedang kontrol kontrol hato kam dei ka sarkar kadu kawa bi khabe tang kho ngi bu pulet ngim daw yu pulet do ngai ba kita ki nang tho an gan wa kwai ba lojit le kuman ba ki le mutlak ki isu jong ja jong Nan kedua ang niru dan shen ha yeng dorbar tho anya bakran ni kita ki consultants mangikran ru ka benta ka ai kam ai jam ni ya ka ba sarkar ka penwan namar ba kita ki kon samla ki jungi ki dang don kam ni ka training anai jingi kai pen tibet baki ong baling ba ka jing don consultant kalawan garoi ka par ka jiyo jimentoy ko ka jela hadu kat no ka sarkar ka si pemerintah bagi jungi ki kimpat tibet kimpat nang ada kemailat selu lanu kenang de pelut ki lak ki klori te konsultan na sabar kata ka sok ju ka sarkar ong ka sukian am tai ki samla kam jam atau gidang yasania aku mutak san perkat kecipun sarwai ka pisa pajba al kabun mah thung ti wai sharman kap gimon man persubhai te kinong tri pukarti parti ko pera kali kita kisien kam dei ka wa kita kisien ba pol man saw ya ko komlong ko man ka jak tu ba chala ko Shubo hata ka jinge khot jong jinge kran la da umitri rang ba upersang man pen smo thu epi ha bai dei ba kane ka amendment da kumni kum tai na mar ngitip ya ga jing shisha bu umitri rang ba unang ban kran kumbala ong manur ukibet ban kran mar ngi I wa hieng darbar thwa nyu ba ki menteri sarkar jong ni kya ban khniat cho u ban aye ka juba pro kumno ka seng ki issue hatukan yeng bi kata kan nongrem ka ba piyang Dara de ban hapmi na ka jinge lang ru mitrang ba hot ngla berlen utbet sempang ustad ese rai ndai ge mele kai phat ki issue do baret makna udon la jong kobot don la jong kala ki issue kan yang rang ba ban tat hadu ba ka sarkar ma ka jing su thu ba mitrang ba persang ban convince ngi ya ka seng bur ko wai tang ban yo pas kan men ta ka tang ya kan turban mang tangka Tingi mar hapo kay ka dorbar ka don ka list of business habaki wanra kita kimat ban yatai ban yakren makani ka amendment ngat kay kilap an wanra la shai na la sisi kay ka jing dawa ka jing pi badi ban don nam hapo ka list of business yakani ka amendment de ban weng don na ka list of business but you can propose amendment de ban bread for sure ikren ko sha KSU hui kabu ka jing dawa na ka sarkar kata ba kani ka amendment ha ka bay day ba kani kaan kanum day bandon hapo ka list of business to inap kmi ekala shai be kala sismi hato ka sarkar kan sngap nem ye ka sur to gili ikon samla ibadon ni ka jing sokya namta kari hagata ka bay day khamtam e ki chaka puta ka jong ni hi jongani kari ki jong Habatien pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.